Te sngewthuh u te wa mhun pho ïa ka khwan no te wa dok tang wa da ka ktien u Blai da ong ko. Ki 800 ka hima ka bneng man ïoh ki ka. Han wa hei te i dor. Paka tang ni pha la to, ai in dok i ka la. Thad ba i phi wan. Phi mai wan ka sini dei mi jok wan. Wala sini nongkong wa to wa. Nga wa tu khon phi wa. Kan ni khon phi wa to wan ke ko sang ai. Te u sa ïa jok ïa jan ko tu khon yong. Tang ko u la sini ong wa. Ngai ong ka han pynbit pynphut ka ong. Te tu nong ngai skor ong te u sñiaw kwah ra wi rang ha ong. Oh, mat ïa te sa wan te ïa. Ïa ba kong, wa to wa kwah u lai hapha ka bei, wa to wa ïa ka da dep kumne ïong. To ong ko nga nga sñiaw ïa ru ïa jngai wa ong. Yang ba ha du ko na. Kani te daw to kwah u lai hapha ïong bei, tu snem ka pha la. Di sñiaw ïong nga nai te em ba kwah ka pynphut. Em ba kwah ka pynsñiaw sih. Tang wa kam no ble o. Te to pyrchang ba ïa ka u sneng kat wa ïa wa lah hi o. Te em bong kwah ka na pynphut te. Wa da kam te em ba kwah ka pynsñiaw sih te kat te le. U sneng ba o si khon na kam ba ha phi na wan te chino u ïa hap ke kirdam u ïa song u ïa wan song kha ki ha yung ïong nga ko dok. Te sngewthuh ba u sa ïa te, te mut u pynthut ka le, mut sñiaw eh ba u sna ïa wa kwah ïa wa thrang ïong ka. Te kat te le, pyrchang ba ïong nga kam ka bei, hap pyrchang ba ïong u sneng. U pynïoh pynkdaw ïa ka. Te phi le ïong khon phi te. Ong hi ïaid ki ru ïa ka. Phi le hap sneng phi ong. Nang u ïoh u sngewthuh. Ïa to ïa kong pynhap ïa te wadok wadok ïa te kyrdan ïong nga. Te nga wa nga kwah ïa u pyndiap ïa kata ka jingpura ïong khon ïong nga. Te pyrchang bad ka u sneng. Te sneng da kyntu bad ka kam ei ki khon ïong nga. Dam mar u sneng pynïoh pynkdaw. Tang wa myntu pha wa nga te kam te ïa kalam ïa parom ïa, ïa pynsñiawthuh ïa pha wa nga. Te boi ki mynstep man ka wi chirup chilang hi ki. Kate sa kong wa eh ka ïa. Boi pha la ïoh rup khon pha nga la ïoh ka khon ka te te. Kam no ka te ïa ki man bei te nang tip ïa kalam ïa te. Boi kong khalat la ïa ki ka te te. Kam no le. Ïa te da sñiaw ïa wa ïa ni khon pha. Te nga te shisien da ong ym hun da hun ha ka khon pha le. Te sa kong nga da ong ïa pha. La wa sdang kane da ong ïa pha. Ong ïa ka da man ïa ki bru wadok wadok. Te ïa hun pha ïa i kam ki, i ki bru wadok. I te start i tip le i am i re. Te sino nga da ong ïa pha la dang ïa hap kyrdan da pu khon pha ïa khon. Poi kha u khon nga, i te nga sñiawthuh o. Nga tip ba ïa i te um sñiaw ïa hap pha. Te mut la kam te le. Nga pyrchang ba u sneng ïa ka. Pynïaid pyntir ba u kat wa ïa wa la o. Kat khon bor wa ïa ïa. Tang wa pha la hap pyntir pha ka u khon pha. Lem pyntir pha. Pha wa dei ïoh dei la. Pynjngai ïa. Ïoh ku ïa ïa khlad wa o. Nga ka dei doh wa tang nga ïa ïa pynjngai nga ïoh poisa pynjngai. Nga ha ni ha chnong hi me o. Nang khih nang mala nga chini hi. Te pha wa dei ïoh dei dap dei biang pha pynjngai ïa khon pha. Nga shu lah ïa ym te. Te pha hap khang pa tu khon pha sñiaw ïa hap kyrdan he ru ïa chong tu khon pha. Ba sñiaw o ñiaw tang ti ti ïoh ti la. Te khon pha la khang ka damiet ne. Nga shu lah ïa. Te sñiawthuh o te wa mhun pho ïa ka khon no te wa dok tang wa da ka ktien u Blai da ong ko. Ki 800 ka hima ka bneng man ïoh ki ka. Han wa hei te i dor. Paka tang ni pha la to, eh in dok i ka la. Ïoh te pha chwa hei. Hoi pyndor ka, kan to kam ïoh u lai kmen na la ïoh u lai. De, wi ki man bru kam te chan ngait ala. Kam no ma ngait pho man. Khon, ho da ïoh pho da wan ka bei ko hini. Da wan ka bei hini. Da wan ko hini ri ri li chrai li mai ka hini. Ta katte le pha sñiaw phre. Sñiawthuh phre. Ho da wan kom daw ko hini li ri li. Tim ka i hi nei. Te katte le men sñiawthoh pha khon. Pyrchang sñiawthoh. La duk mynta pyrchang sñiawthoh. Lo pastor te. U te wi ki pha te. Nga te. Mangait u ong pha. Man bru re na. U pyntoh u wi ka bei. U mo pyntoh u pha mo. Sa ïa u pynhon u, sa ïa u pynsñiaw soi u. Pyrchang u pyrkhat da pha ïa pha hi. Khynnah la wa klam la mynjau ap mynjau kongok. Aten song o, i boi ïa rah ïa rong ka lyer phi. Jingmut te boi ïoh ki chru sa. Tala, sngewbha ïa nga, kam sngewbha ïa phi. Miki, ka ruh man la ïa me, ïa ruh man la sirta la. Hoi pha ku. Ita bam la sini ko ai duk ai bam ong mani la ke ngan ni. Ka te pha sip. Ki dei ïoh bukhi ane. Yang kan nga la chong kan te khi ga ong ni ga ong khi ga ong ka. Kan te ko ka lo em la kan khi ka ko am la ka khi ko kan ko ka nga han chong jung ma jung ma. Kan te ka wa lo. Khi kpiat ta sa isi na kun dong. Bi ïoh sa dang ni a. Tang wa ap pho nong. Wa pho nei wan lai ria bru se. Wa to wa te ka khon ka kong nong. Ïa man ko tu khon no te pynwit pynthot sang ka o. Te i ti dang tu lai klam wa bei ko. Te ni. Te ong. Te dan dep ngo ka te nang snem. Sa chi snem baroh sa dep. Nga da nang leit pas, eh. Te ne. Tang sngewsih, ong, pha man da man khon ong te em kharong. Sngewsuk sngewbang har. Khamtam nga pura u man da kynnoh ki jong la chnong sa ong te da em kharong na sngewsih da tip ki bru. Ïa pha nga la na India da te. Da dep lai ri ha jong kai. Ar sneng tu khon khon. Nga ïoh nga ar sneng ha ong. Te ngam ong ïong pastor te em ruh ïa hap tu. Tho ong ba em ruh ïa hap kyrdan u tho kam tu eh. Khynnah te ma hap ïa tho u de ïa hap kyrdan hi ong. Kam man pastor ong te ma mo ye u te de wa de biang hi te ga khi khan te kyrdan long ye long sem. Ye tho ïa sa kam khi. Khnang ïa suk ong ka ïong sem. Ïa bha tu wa man khynnah lai bru ïa ong tu tu man. Em bru ïa hap. Ïa dong han dong man. Hap ti bi u tu hap. Te ka te le na nga fu lai o dong ko. Te ïa siam man kang. Ïa siam man. Ïa siam. Te wan ke wan se. Mo.